Diperlok sedang ya ke episode kebanakong jong ke India Western Star versus Super dan Star Champion Katasion. Hanin gamet sajan hakapor new shooting. Diperlok bolo asbaban sedang ke video ngani tu EP hang ni pemla ban upload full video namar la don ke copyright strike. Tikumta ya ka full video ke full episode ngan upload cek ke website ke platform ada pi kwa ban page ke full episode. Page do ban kut kene video ngan itu EP kumno ba pin le cakata ka website ke platform nang pin ya ban page kata ka full episode jong kene ka new dan show. Diperlok kacwa ka thama ya shat hanin gamet Pedeng u Samarpan Lama bat ka Florina ka ko ore mojiza bedai unong besar hakane ka show ulai ka we ka chelen yaki baki dei ban shat kat kum ka chelen kumta habas dang ka jing shat lakhot ya ka Florina ka koi bat u tu sha sakti ban ai kata ka chelen akila aru ka jing shat ka be Itynnad ba do kata han roi kim lapat ban pandep ya kata ka chelen ba ai ore mojiza takumta hadin bakila dep shat lakhot pat ya Samarpan Lama ulas sedang banshat da kajing shat ka Itynnad ba do kata namar pitip hi Samarpan Lama ulong batrim pha bat ulong ru champion jong ke India Western Star Season 3 kumta ka ne kajing shat jong Samarpan Lama kalong ka Itynnad ba do kata bat yo ru panjob ya ka Florina Gogoi hanin ka med hakane ka thama ya shat pada yo ru chipeu point bat ka India Western Star kala yo chipeu point bat ka Super dan Star ka yo 0 point. Diperlok dah pikwa ban page ke full episode jong kene ka show ka batmai page pok comment box lodon ka we ka link ka bang share nyon hang ta link pin poi sakta ka we ka video ka bapatai phi kuno ban join hakata ka platform ka bang upload ya ka full episode.